Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Kumba kila dep mi ki khubor ya thu lupa halor ka jingjab ba jingrem jong ki kertong na ki santali ki constituency ka ribhoi southly na kini ki constituency ki long thik kumbala ya thu lupa but upkhmi de ki pat ba hi baro nrei ki babu na ki pat ba ki pen pawi ka jingsngo banyau jor but ka jingbam na ngen bu MLA barim jong ka Umroi constituency uba George B Lingdo undang sha pen rem ha ki pat ba ka te ka constituency wat hadian bula dep ban pen iya ka jing tibet ka jong u ban nong ko munong yelam kham tam hapo ka yung dor bar thawan ka jilla kani ka jing kren banyau jong ki pat ba ka de hadian bo nong tho khubor ulayo ban ya kren ki pat ba na ko we ni ki constituency ki bala wan man kershan yala ki jong ki kertong ha ka sngi ban nyowi ki vote kata ha ka artrek menta ubnai leber ha ka jaka nyo vote ka badan marjan ba ka office deputy commissioner ha Nongpoh ki bala pen pau ba ka than Umroi ka de shisha ka than ka badang bit Spah ban pen rem kat ya ute nong yalam ubastad ba ba shempang kilapan pauru ba ka jingrem jong ute nong yalam ubastad ba shempang kalong shisha ka jingdu nong ka bakraw ko Umroi constituency ka ribhoi bat ka jelahi baro ka we hnai ki pen pau pat ya ka jingkmen ba ki pat ba ki pen job dan buram pat yu Dr. Celestine Lingdo uba Miral Bonds im pat uba Charles Marngar nalor uba sostene sotun ban mi khamat bat ya sat na ka benta ka than bat ka jela hapo ka yung dor bar thawan ka jela kuman chupin tip khandian ukartong ka NPP na Umroi constituency uba daman ba lamari ubala yo ban khor khat saw hajar khandai Spah saw pulai hajar li ki vote ulapan rem no yo MLA barim ka taw ba George B Lingdo ukartong ka TMC ubala yo khor khat ar hajar lai Spah khat way vote daga ba tam tang shi hajar riu Spah lai pu ar vote